kajing ya tu kana kebala rim ha sepang ki arngut ki kun swet kun rangli kakerteng jong kini ki arngut ki long ukonik bat uroi kini ki long ki kun ki bala du no ialah kekemi ukpa nadu badang rin kajing yap kekemi ukpa jong ki omdon batin nakadau ayu kini ki long ki kun swet baduk barang li kim yo lat ban let school let pule kumbalet ki perlok jong ki kekemi ukpa jong kini ki arngut ki long ki periu ki ba im da karap karyam kini ki shipara ki long ki kun ki ba tips ni ki ba ya id ba shipara bat ki long ru ki kena ki ba tan ka akor ka burong hakashnong ka thau ba ki shong ki sa kumta kapalang yai ki sngi ki por ki lanang he nang san bat kala deiru ka por ya ukonik ba unya boy kha bat ka wei ka kanthe samla ka bana ka shnong jong ubi kumta ula valam ya ka shala yin jong te kumta anda ukonik ula debam debdi instem namar baki im deka rep karyang ukonik ula shim laka wait kamu khiu bat ula shabri shalangkha uroi bat kalok ukonik kisa setang maki haying pansar ban penkhuj pansai ban kling bat ban shed ban tiu kumta kat banang mi kisngi ki benai kalok u konik kadap haka kapun haka satang ka mensim bisni bihun ya uroi ka ei ka bejia ya uroi upara ukonik